Ngedai ubah syongshit bat snow tenat shibon. Kampala babaro ki e janga. Ngakwa benlong kajingim jong ka party. Kajingim kala benlong kum kajing yakop paunam. Teng pila ben perkat ba kajing di kiad nedrak kan aya pi ya kajing pen syongshit bat jing pen slur ka ba pidan kam ha kajingim. Henrei kaddo kadwai pin sawan lengo ha ba kajingim ka kelon kram nakadaw jong ka kiad bat jing di drak. Dakane ka video belengkot ngipdyang snow pi syaka program drug awareness panyarap ya ki samla ban tip ya ki jingma jong ka jing di kiad jing di drug bat penslur ya ka rukom im ka bakoi bakhia. Ka jing di drug kala nangkiu ha ka bakumba shipau klor ngot ki breu ha India ki shakta ha ka jing di buat baper katkum ka jing ken jong ka Narcotics Control Bureau araja rapusau. Lai klor na ki pajba ki pedan kam ya u drug heroin kumba khat pra lak ngot ki khna ki don kam jing erap ban weng ya kane ka jing di buat jing tan den right katkum ka jing wat bania jong ka Ministry of Social Justice Kanrio klor ngot ki breu ki bahapdeng ka arta shipho bat nyoposan snem ki de ki nong di kiat menta. Iway point khat pra klor ngot ki breu ki penon kam ya ki dawai penjam sem ki dawai ban ajing thia. Lai point iway klor ngot ki breu ki de ki nong di udrak ganja. Me khot sla ganja. Ka kot khubor Assam Tribune haka laipo tarik ubnai no pra araja rapusau kalapan benaba ka jela Meghalaya kaya khun persya ya ka jing e ka bajur bha na ka jing di drug haka ba la antat kumba 10% na ka jing bon breu jong baro kawai kumba lai lang ngot ki breu ki de ki nong di drug u menteri katnat social welfare uba polling do ulapan pau ya ka jing ken ka ba sngoshir kai da ka ba pen pau ba ki ba bon ki nong di drug ki de gi samla ki ba hapdeng karta khatsan bat arpo khandai snem karta ke ka drug udai udawai uba haba la penrung hamet upen mi ya ka jingta hakamet ka ba mut ba upen kala ya ka rukom trekam jong kamet kane ka jingta kala banlong ka jingkala ha ka jinglong jingman ha ka jingmo jing perkhat bat ki jing sngo ha ka met ki jat jing di buat ki baju penan kam bakla ki long ki dawai pen herman sem ka dendrite ki dawai pen slek rong ki dawai pen slek snyo petrol ki dawai pen khoi rong bat ki wai u nikotin na u cigarette bat u bidi ka kiat u ganja u caffeine bangiyo na jing thung coffee u heroin bangiyo na jing thung opium ki dawai penjamin sem dawai pen samthia kini ki dei katto katne ki drug baju penan kam barabor daki khna samla hakane ke jela jongi hoi ki jingta jong ki drug ki long ki babun jat ka kiat ka penmong ya ki jing sngo jong ka met ka phat ubidi bat cigarette ki pen kiu ya ka jing trekam jong ka jabeng ka jing ring men sem jing tan den right ka pen sngo tlot ya ka met bat kta ya ki thet snam jong ka jabeng man pen sngo ka jing kmen ba khandiat por u ganja u pen kala ya ki jing sngo jing perkhat jing kan mau bat ki jing khi jong ka met ka caffeine ka pen kiu ya ka jing trekam jong ka jabeng u drug heroin u a ya ka jing sngo tung kho jong ka jing sngo pha ka bas kong tenat ki dawai pen jam sem ki pen slam ya ka jing trekam ka jabeng ai ka jing penja that bat pen samthia ke ai mo ki jing ma ki ba mi na ka jing ti drug ki drug ki la ban don ka jing ta ka ba bet ne ka ba klem bet ka jing ta u drug ka shong ro ha ka jat dawai ba lapnan kam ka jing ta ka ba mi na ka jing di drug ka la ban long ka belengkot ne ka ba jrong ki jing ta ki belengkot por ki bon bat ki dei
Kajing kela haka rukom tit jong uklong snam jong pi. Kajing kieu ne jing runa haka blood pressure ne BP. Kajing pang heart attack. Kajing pang jing mut jing perkat. Kajing kela haka jing kwa bam. Kijing tak ki bajrong por pat kidai. Kajing pang uklong snam. Kajing pang jong utor. Kajing pang jong uklai. Kajing pang udonud. Kijing pang kajing perkat. But kajing ngosi jur. Kadon ro kajing pang cancer. Jing bam pong kiong. Kajing pang HIV AIDS. Kajing pang jaundice. Ka stem ka snedo. Balai mo ki breu ki le drug. Ki daw jong kajing sedang di kiat di drug ki bon pa. Ki la bandai ban sya pediang haki perlok. Ki jing pabon haki jing pule. Kajing pisa. Kajing persang men penhun ya ki jing kwa jing tip. Kajing buat duksa na ki rangba kum ki kmei pa ki para padi na balai drug. Kajing ngau rit ya lade. Ne kajing ngau bala sya kan taj ya lade haka im lang sa alang. Kajing di dawai kulmar hi ne pan laj na kajing shisha bat jing shitam halayeng. Kajing ta ki basniu jong kajing di drug kilong. Kajing kieu kajing pang kum kajing pang HIV, hepatitis B, hepatitis C, kajing pang uklong snam. Kajing kieu jong kajing le donbor, kajing bam shngan haka yok akot. Kaktaro ya kajing ya day haki yeng haki sam bat ki perlok kabapen mi ya kajing haka jing snow bat kajing imlang sa alang. Kapen kieu ya kajing kit kabakya haka liang kapisa ketengka. Kajing bam ya so tho jing mut hayeng hasam. Perlok kajing di drug kalong kabasniu hisya. Baro kinong di drug kitip ya kata. Ka Bible kam shim la penan kam syai ya kaktin jing di drug. Kumbang ngis ngau thu menta. Henry ka kran shipang ki pang jong ka jing pen shoy ka pop bat ka jing te khom ya lade ha ka jing le pop ki bayadai bat ka jing sau thu ya ka jing di buai. Ka Bible ka pen slur ya ki jing long soti bat ka maham na pan sya te sya khom ha ka jing di na jing long ki bapan mensau. Ka Bible ka pen kan mau yang ni ba ka met jongi ka long kum ka temple. Nung kong u Korinth lenang bahan reu dukat kat kendai. Hadu arpo ka pen kan mau yang ni ba ka met jong ni ka long ka temple jong mensim ba khoi. Ka pen slur yang ni ban le burom yala ka met bat benam sya sinchar hakano ka jing di na jing long. Ka Bible ka ong ro ba ka jing pen shoy ka long ka ba kelum. Ka Bible ka pen pa ba baro ngi ya kendo ya ki jing pen shoy bat ka jing ailat haki kan yalam sya ka pop. Syapang ka jing long soti ka Bible ka pen kesan ya ka jing don kam ban te lakam ya lade ban kiar na ka jing di buat namar kala ban yalam sya ki jing long pop. Kum ka nuksa hau nungkong Thessaloni lenong ba san kala kentu ya ki Kristan ban long ki ba kendit bat basngur ka Bible ka kren ro shipang ka jingdan kam jong ka im lang sa alang. Ka Bible ka pen pau ro ya ka jingdan kam jongi ha ka im lang sa alang ban Kristan ya iway bat ban job ya ka jing di buat. Kumba hau nungkong Korinth lenong bakat san dekat lai pulai ka maham persya ya ka jinglong ka basniu. Bat ka a jing mut ya ka jingdan kam ban wat ya ka jing ya day ki bakersyan. Hoi ki jing di buat ki la ban pensniu ya ka jing ya day jong pi bat ublay. Ka jing di drug bat kiat ka shim ya baro ki jing ya day ki ba age ha ka jing im jong pi. Ka jing pang penen kam drug ka kta ajur ya ka jing ya day jong pi bat ublay bat ki kmei ki pa ki khon ki lok ki parlok bat ublay. Hato ya pi la te khom da ki ne ki drug. Hato pi kwa ban light no ban sashi sen pat ya ka lenti ka badai ngakan tu ya pi wat ya kata ka bor ka ba kham halor bon ki breu ki sedang ya kane ka jingle lengba ka jingdwai ka jing ya kren ka basuk ka ba hok hapdeng ublay bat maki
kajing penyeso ya kane bat kakam kum kajing perkat ya kajing tho bakho ya ka Bible bat kikam ba pen khimet kum kajing le jingwan kajing mare kalong kalat ka babha mentai suki ya kajing ya dai jong phi bat u Jisu ka Bible ka ong hau sam ka lenong ba sau pu hnriu de khot bin kong u blei u long ka jakare bat ka bor jongi u jing yarap u bakloi bha ha ka jing e da ka jing yarap jong u blei bat ki kin hon bin kot jing khia jong ki kristan ni ngech ba phi la ban job ya ka jing di kiat ne jing di drug jong phi bat ban sa hakalenti jong ka ling jing long ba jam not ka jing ngech hu Jisu kumunong penim jong phi kala ban pen scam ban pen klan ya phi prisha ya ki jing pen shoi bat ban pen shlor ya phi hakarukom im ka bathmai bat ka ba jam not habakat khaddo kan mau ka Bible ka ong ba ublei wala thau yu brio hakadur jong uhi bat ublei u shong bat sa hapo jong phi baro ngia pher mdei weiro uba longkum jo henre la thau yang ngi do ublei hakadur jong u kata kamut baro ngi la ban don ka jing perkhat ka bastad bat ladap pin bit bha kamet jongi ngila ban play ya ki jingle bat kabor kumba long ki wei pat ki nong le kai ya ka jingmut jing perkhat jongi la thau ban long ka bashan bat kamet jongi ka baklan bat kam ta me la thau yangi ban pendon burom yu blei da ka jinglong jongi baro tongin ku jingmut mentaka sngi ban im ya ka jingem ka bapura jong kamet petai jongi da ka ba ong em ya ka kiat uduma udrak ne kino ki jingdi ki ba la ban pen mensau ya kane ka met ka ba itnat bat ka ba phala pendo no ya ki drugs langkum ta kin pendo no ya ka jingim jong phi ha kane ka perthai to blei un kir khu yang ni baro kat bangi ya cha prang pen le ya ka mon jong u hu blei